So hello guys, te mynta ka sngi nga pyni ïa phi namar ba shane ki ïa pynmeh ïa kane ka ding lamai te. Sa ïa peit mo namar ba kane dei ba ka shnong dei ba nongkyndong palat ka shane. Ne ong kumno kumno te mynta phi ïa peit ïa ki guys shane ka kham bun shane. Ai kham bun ki guys shane te. Nga ring da ka camera phone mo namar ka phone pat ka kham clear. Lem clear de mo. Paralok te mynta ïa peit nga shane nga don mynta shane. Te ïa phi ruh kum juh paralok te ngan ïa ai khublei Happy New Year hi te ïoh ïa kane ka New Year ba suk ba kmen ïa ngi paralok ïa baroh hi. Te ïa peit hangne pat paralok te. Te ynda la shad ma ngi shibit te ngan sa pyni ïa phi shaphang katto katne minit hi te kam shim por bha re. Te ngan sa pyni ïa phi paralok. Te ki don shuh, ki don ruh kito shito ki long kiba shim cash mo ki la ïa ah da u cake ki kumto paralok te ngan leh leh re paralok trai ba nga ring kumne ruh. Te paralok sa sngewbha paralok ban ïa kyrshan ïa ka film jong nga. Sa pyni ïa phi ïa kham bun ïa ki video kiba pher bapher nangne. Tang kata hi paralok ïa phi, khublei shibun hi paralok. Te sa ïa peit ki guys shane ki kham bun shane. Paralok tang kata hi. So hello guys, te mynta ka sngi ngi ïa sdang ban ïa pynmeh ïa kane ka ding lamai mo kumba ong ngi, kumba ong ngi te ka ktien jong ngi te ngi pynmeh ïa ka ding lamai mynta te. Te mynta ka sngi te sa ïa peit paralok te ka ïa long kumno mo shane namar ba kham duna ki briew. Te ngan ap beit kumne da ka record pat te sa ïa kynduh pat da ngi sdang ban ïa shad. Te paralok ngin sa ïa kynduh pat ha ka, ngin sa kynduh pat ha ka pat ba ngin sdang ban shad. Te mynta ngi leh kham bun briew hi shane. Kumba ïa i namar ka shnong dei ba ka nongkyndong palat mo shane. Ym dei ruh ba ka shnong ba long kumno. Namar ba dei ka shnong dei ka ba kham heh te. Tang kata paralok te. Ngim kren ka paralok te ban ïa. Sngewbha ba ngi ïa don lang kumne. Paralok te. Ïa phi ruh kumjuh Happy New Year. Ïoh ïa ka jingnang jingsuk kaba koit ba kiah, ïa ka met ba koit ba kiah. And the next 2025. The Happy New Year last time. Ïoh hun na pyrthai te nga duh bakla da ma thit bom kata. dang ïa. Ki don ba ai cake shane ruh, te ngin ïa ai khublei New Year lang hi baroh ïa paralok te. Te paralok te ngin ïa peit ïa ne. Don tu ba ai cake shane ruh, don ba mo. Ïoh ïoh cake mo. Nga kren me da ka ong kumno kumno lada ba nga thut ruh paralok nga ei namar ba nga dang pyrshang ban ïa kren Khasi. Te nga nang hi namar ba nga dang thut paralok te ym leh leh re kata paralok te. Sngewbha paralok phi ruh phi ban phi ïarap peit. Ïarap peit ne. Ar kham bun ki guys ni namar long no sngewbha da. Ka long hi. Bun ni namar ba nga ai sto dei ba ka ong ka pun rap. Ta dor mo dei ba ong ba rep ba rem. Clear ha ka kamera te mynta nga pyni phi ba kham bun ha kane. Ïa phi ka pynmeh ïa ka pynmeh kane. Long. Peit ïa ki guys shane mar ïa bun. Paralok ban ïarap support ïa kane ka channel jong nga, ka YouTube channel jong nga, nga na ïa ki video kiba itynnad mo. Dei re ba ong ki tang ki video kumno kumno. Long. Ban ïarap hi ban subscribe lang. Te namar ba nga dang shu peit ki guys, ki bro. Te kumno phi ïa kmen ne, kumno? Oh, ïa ta. Kine ki kren da ka ktien jong me ma, namar ba ka kren da ka ktien Pnar. Ktien jong ngi hi, long. To klam mat, kaman to, sngewbha, sngewbha, sngewbha. Oh, sngewbha, sngewbha. Sngewbha. Oh, sngewbha ha. Te kata. Ai, spike, spike. Oh, hi. Happy New Year. Happy New Year, ma. Happy New Year. Happy New Year. Oh. Kata ïa sdang hi. Kajak le ma, ba ïoh, ba ïoh ma. Cake phi, le ïoh, le ïoh le ma. Ba ïoh. Ni ma. To bym ïoh ïa phi. Ta dang ïa la la li to, ïa la la li to. Ini dei ba e jong nga tang ba gim. Happy New Year. Ïa trek ïa uni cake ma. Te ngan bam tang mar ba hi ma ngan. Oh, ni. Mangan, mangan. Mangan. Mangan deh, nya da me. Mangan ni pang. Mangan deh. Tang tang. Like, share, subscribe ïa kane ka channel jong nga paralok tang tang.